Ka seng ki trai kali truck bad ki driver truck jong ka South West Khasi Hills District kaba la tip kyrteng kum ka Meghalaya Truck Owner Driver Association, MCTODA, hynnin ka sngi ka la hiar ban noh synñiang da ki jaiñ ki nep ryngkat ka song pisa sha ki lanot pluh ïing ha ka shnong Kynsohsan, kaba la jia ha ka step jong ka 26 tarik u Rymphang 2025, kaba dei ha ka shnong Kynsohsan, kaba hap hapoh Ranikor Block. Bad ïa katei ka ïing la tip kum ka ïing kaba la long trai da ka Kong Deborah Thongni bad u Bah Twinkle Pahsyntiew, kiba don kumba phra ngut ki khun kiba shong ba sah ha katei ka shnong. Ka MCTODA ha ka jingïalam jong u President u Bah Robin Singh Wahlang ryngkat u Secretary u Bah Phailander S Thongni, ka la pynpaw ba kam dei ka seng tang jong ki kali, hynrei ka ju kner ruh ïa la ka kti ban noh synñiang sha ki lanot kiba jia kino kino kiba sngewsih, kiba ktah ïa ka imlang ka sahlang kum ka jingjia ïa kane ka longïing, kiba la duh noh ïa ka jingdon jingem kiba shah bam duh ha ka thylliej dieng. Ka seng ki trai kali truck bad ki driver truck ka la pynpaw ba ka jingwan noh synñiang jong ki ka dei lyngba ka jinglum ïa u synñiang na ki para dkhot ban pynmih pisa, hynrei ym shym la don kino kino kiba bei pisa ïa ki. Ar ngut ïa na rit shynrang ïa en lang mut ong di ïa knan mut siliang sipar ka en lang la. Long ba tap. En wei khun ïong ano ïa pyrsa pun si ïa chung te ka di wan rung ano ïa ïa na. Talap tu kita na lung na. Te ka lei ndan la da en rei bu ki bru bu ap he om de bu mut la dei de te tiong la ta wa ki jaiñ artai bu en ha cha anti la in lang. Te mynta la saw la kan sem nga la i. Chung hynne ta ka ba mut. Nga la long nongrim la long ai ka na i chung. Te ka ïong duh te direct na ka ka chi kot ki sla ta chung la nga. Ka na na book na i da bu nga la di ho. Passbook kai. Passbook na. Dei ka ba duh nga da ki kot ki sla khamtam ka parang kon doi ïong ka i lang. Ka, pat ka kdat ka ba nga dang pat ki dep la khlaw, nga dang pat wan stock, te dang ïa ar ka tin ngun ita dor bu o, teng teng saw saw, teng teng saw saw san ka tum ka er mo. Tun ong da ap diang ita dor kan, kan thma chang mai. Ki tam ha a. Ita bro la kwit. Te nan nin snem wi te nga ki i khat hyndai, hyndai tam, tun tam. Te mynta te nga pat ki sew re, khat la ki sew re wa. Num no ke hi khat ka. Ka la thoh, ka thoh report te ha na clip ba. Nga pat ki submit re block namar pat lap en rap i sa. Te mynta di inspect na bi ap, la ba. Ji ha kane ka khyndiat sngi mynta kum dang lai sngi, ka sngi ka jingjia ha kaba nga shah bam duh ha ka ding ïa ka ïing ha ka 26 tarik. Te ha kaba nyngkong eh nga sngew ba nga ainguh ïa U Blei Trai Kynrad uba na jrong. Kine kiei kiei baroh ka shong ha ka jingtynjuh jong ïa nga. Namar ka ktien ka ong ba ïa uba nga ïeit nga sngewbha ba nga sngewtynnat. Nga sngewsarong ba U Blei u dang tynjuh ïa nga. Bad nga phai ha ka liang jong phi kita ki seng. To ngam lah ban jer kyrteng ïa kata ka seng kaba phi dang khot mynta, hynrei ka jingkyrkhu nga sngew ban ai lang ha phi. Namar da ka jingleh sbun bad da ka jingleh bha jong phi ba phi lah ban ïarap ïa baroh kat kiba shem lanot, kiba shem jynjar, phi don ka mynsiem ban ïarap. Nangne shakhmat nga ngeit ba kata ka seng jong phi kan nang kiew shaphrang, kan nang kiew artet, bad U Blei ruh un don lang ryngkat bad phi. Bad u nang kyrkhu ha ki lynti ïaid jong phi, la ha ka business, la ha ka bylla ka sngi, la ha kita ki jingmutdur jong phi ba phi thmu, ba phin ïarap ïa baroh khoit kat kiba shem lanot. Te na ka liang jong nga ruh tang itai ka ktien, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Kane ka dei, ngi ainguh ïa U Blei uba la isynei ban don ryngkat lem bad ngi ha kane ka sngi, ba ngin ïoh ban ïadon ryngkat lem bad phi khamtam hangne ha ka shnong Kynsohsan. Ha kaba nga sngew ïa ka ban ai khublei na ka bynta u secretary shnong, u wat la u rangbah shnong khlem don lang mynta ruh. Nga ngeit ba ïa ki nongïalam shnong baroh nga sngew ïa ka ban ai khublei. Kumjuh ruh khamtam ïa phi kum ka ïing ka sem kaba ïakynduh ïa kane ka jingshem lanot ka jong phi, haba ka ding ka la bam duh ïa kane ka ïing shong ka jong phi. Bad ngi ainguh ïa U Blei ba u dang lah ban pyllait khamtam ïa ka mynsiem jong ki briew. Te ngi wan na ka seng Meghalaya Trucks Owners and Driver Association, ka seng ki malik truck, ka seng jong ki driver truck kiba ju ïaid man la ka por nangne shathie sha Nongjri na kane ka jaka ka jong phi. Te ngi dap da ka jingsngewsynei haba ngi ïohi kito ki media kiba phi la pyni hapdeng jong paidbah jong kiba bun ki la ïohi hapoh jong ka Ri Khasi jong ngi. Te ynda ngi la ïohi hangto na ka liang jong ngi ki katto katne ki nongïalam jong kane ka South West Khasi Hills, ngi la ïa phone, ngi la ïa contact iwei hadien iwei ba kumno ngin, kum ka seng lada ngin ïarap ei ei na ka bynta jong ki ha kaba kum kane ka por kaba ki kynduh mawsiang mo ha ka jingim ka jong ki, kaba ngim poi pyrkhat ka jia kumne kumba ngi long. Te mynnin shiteng sngi nga la phone ïa i khun jong i Bah, nga la phone hangne, nga ong phi ïa don katno ngut? Ki la ïathuh ba ngi don phra ngut, kynthup i mei, i pa bad ki khun kiba dang rit saw ngut, i ïathuh kumta. Te nga la kylli ha kata ka phone, nga ong kaei ka kam kaba phi ïakynduh emergency, ka jingeh haba phi ïakynduh ïa kum kane ka jingjia. Bad i la ïathuh ïa ngi ba ngi khamtam ka jingbym don shuh ki jaiñ ki nep, kaba donkam tam ka dei ka jaiñ ka nep, ka jingkup. Kum ha kine ki por mynmiet ngi dang khriat bha sha kine ki jaka. Kumta ngi la pyrkhat ba ngin leh ei ei na ka bynta jong ki, wat la ngi long tang ka seng, mo, ki seng NGO, ki seng bhalang, ngim dei ki sorkar. Te hynrei na ka jinglah ka jong ngi kat i bor i barit eh, ngi la ïa contact ïa baroh ki, kat kiba ngi ïoh ïa ki para members, naduh ki trai jong ki truck bad ki driver truck, ba ngin ïa noh synñiang ei ei katba ngi lah ei. Hapdeng jong ki nongbylla ki jong ngi mo, ngi ïa wan bylla shane bad ngi la leh ïa kata. Te ynda nangta ngi la pyrkhat ba ngin pynthied kita ki jaiñ ki nep kiba ki donkam palat, emergency. Ba ngi peit ïa ki ha ïew ban leit, ngi shem jingeh namar ïoh lada ngin thied ma ngi kita ki sopti lane ki patlun kin ym ki heh lane ki rit mo, namar ngim ïohi te ngi shu ïa phone. Te dei ha kaba kum kita ngi la shu rah noh tang shi synphong shi riam baroh phra ngut. La kin ngiam ne kim ngiam ne, tang kum ka dak ngi ai noh da ka riam, bad nangta ngin sa noh synñiang noh da ka pisa ba phin sa thied ïa kita ki jingdonkam ki jong phi. Oi kum ka seng namar ba ngi long kiba dang lung ha kane ka jaka. Ngi dang seng dang kumba shi snem tam. Ine i dei president jong ka South West Khasi Hills Truck Owners and Driver Association, ma nga nga dei secretary. Ngi dang tang shi. Te ha kane ka por ruh na ka liang ka jong ngi, ha kane ka por wat la ngi dang long tang kiba dang rit ruh, tang kum ka dak ka jingïasngewlem na ka bynta kane ka ïing ka jong phi, ka jingïakynduh, ka jingshem lanot ka jong phi, khamtam ha kaba ka ïing ka sem phim don shuh, ki khun ki ksiew jong phi shano kin thiah shano kin dem. Te hynrei nga ngeit ba U Blei un don ryngkat lem bad phi. Te tang kum ka dak kaba rit eh ha khmat kane ka por, nga sngew ïa kaban ong ïa u president ba un ai ïa kine ki blanket kiba ngi la thied, ki bed cover, ki don ruh ki syngklieh to, ki don ruh ki sopti kiba ngi la thied, ki sopti bad patlun. Te kat kiba ngiam eh ngi la thied mar shi riam shi riam. Namar kata nga kyrpad ïa u president ba un aiti ha kane ka longïing kaba ïakynduh ïa kane ka apot sepsngi ka jong ki. Nga ngeit ba ki bor sorkar lyngba kane nga kyntu ba kin sngewbha ban shim ka jingkitkhlieh ban ïarap lem haba ïakynduh ïa kiba kum kine ki jingjia, kine ki thaiñ ki jong ki. Te ngeit ba U Blei un don ryngkat lem bad ngi, un don ryngkat bad kane ka ïing ka sem ba kin nang ïoh ïa ki met kiba koit kiba khiah. Bad ba U Blei un don ryngkat ruh ha ka jingim ka jong ki ka man ka sngi. Te khublei shibun.